Kinong hikai ki khna ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya JNV Niangbari kila shiminta ban kan mau buram ye kasngiyap shispa khandai pho Syiem Tirot sing Syiem le da ka balit bo pansngat Syntiew saudong ka jaka balapen kre kerpang rengkat kinong yalam bat ki khot kiseng KSU bat Fkgjp nari bhoi ha ka khat nyau trek nai tung Kinong ilam juga ni ki artli ki seng ha ke jingkren lingkot kilapen kan mau ye ki khna bat nong hikai ke ni ke skul ye ki kam len lade jong Syiem Tirot na ke benta ki khun ki hajar bat ki pat ki rayot jong ke hima khat sau pra hadu menta ki kam rat ba jong new Syiem ki dang kersiu bat kersoi ha ki donot bat jing mut jing berkhat jong ke ni ke pateng nyau trep kita ka juk menta ka KSU ka lapni ya ka film documentary jong Tirot sing ka ba dikena menta ke petah mobile kala i ka story kumno Tirot sing la yang yale ya ki doli be kumta la sispa kana pusnem ke jingyap jungu hendai hot ni kum ke ki khun samla ki rang yale nyap sim ya ka nuksa kum to idol jungi ba compromise ya ke issue jong jat mereu kumta hadu menta ni ben soto ba ngimdai ben yapen ya ki issue jong jat mereu kumba kini kisnem ni laimi khamadan bandoa ya sarkar ban ayo ka LP ndai du mentangi patio ka LP ndai kum di khot jong jat mereu ka issue ka ba khmat ni bu ka de ka influx ka ba ka de ka state jongi ka jala jongi ka tan senda ba ka de ka Bangladesh ndai ka susi kat bangi ki khot jong jat mereu ki khun samla jong mereu ngim compromise ya ki issue jat mereu ndai hakini singi ngai ba hangtai po border Bangladesh kita kinong penrung ya kita kar Bangladesh benwan rung tu syakane gari jongi wadai penwan ki ejen da kita ki parado parasnam jongi tekumta parasamla tenuksa hot kitbun kijing jinjar yani ki khun samla ba bot ya kenuksa jong Tirot sing hendrei ngimdei ba compromise ya kita kisbai ki rupa ki bawan bon thet yangi hendai melok thek kumolong Tirot sing kita nawang Muslim show bakado ngai khublei ya ka school authority ba nang This is our tribute to our Syiem Tirot Singh. He is our inspiration, motivation. Even the students also, you can go and give a tribute to our Syiem Tirot Singh. Samla Yathapti. Thank you, teachers, and thank you, my dear